Ablay pi baro ipin yang subhai pi shikatup kubo mentagajan miat shaban paj kubo kubunya ini pechwai kimat bekongsan. Yashim benta umintirang ba'du ukari Narendra Modi haka G7 Summit ha Hiroshima, Japan pelong jengelang bat ikliat nongelam jong kari Japan, South Korea bat Vietnam. Pensange ke RBI ya ka jing pensapriang ya ki kot hajar tingkah hapo ke clean note policy. Ajing kershan pura ke seng NPP ke rai jong ke soka lo ke jing pentri kam ni ke roster system. Bat lektur ki nongelam bat ki dekot ke Taxi Drivers Association ya Sadar Police Station penti kena ki nongelam ya ke jing syakem jong ki sanmut. Kikubo kebebanyak. Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi ulalek banyashim benta haka G7 Summit ha Hiroshima, Japan mentagesengi. Lapadiang sungubahai ya da Menteri Rang Ba'du Kari Japan Fumio Kishida hakane ka jingelang Modi bat Presiden ka US Joe Biden kile ai khublei markeliang bat haka juk kopor Modi ula pelong ya ka jingekran bat etelok hapadeng Menteri Rang Ba ka Japan Presiden ka South Korea bat Menteri Rang Ba ka Vietnam. Haka jingelang Menteri Rang Ba ka Japan Fumio Kishida kini ki arngut kinongelam kili taisani halo ka jing penyar ya ka jing dialog hapadeng ki India bat ka Japan habaro kiliang kentup ya ka khayi ka pateng kayo ka kot bat ka kolshor. Katkum Menteri ka tenat ki kambari kini ki arngut kinongelam kili taisani ru halo ka lat kilenti banyatrei borba lang na ka benta ka G7 bat ka jinglong Presiden jong ka G20 bat ka jing donkam ban pensyai ya ka sur jong ka phang shathie ha ka perthei. Ka Reserve Bank of India kalarai ban pensange no ya ka jing pensapriang ya ka kot hajar tingka. Kini kijing pentrikam na le kum shibenta jong ka sinjam jong ka RBI hapo ka clean note policy ka bathmu ban kular ban pensuk ya ka rukom pendonkam ya ki kot he ha ka dia thiet ka RBI kan airu ya kata kalat ban pendonkam ya kini kot hajar tingka tat hadu ka laipo terik unai lur manta usnam na ka benta ki paj ba bakin thep la ni keliang yaki ka Central Bank kala penpau ialah ka jing khmi lenti ba ka jing aipo ba saubnai ka long ka babyang na ka benta ki paj ba baro ban penpai ya kini ki kot shaki bank ka Finance Secretary kala penshai kila patai khubor hadian ka jing penbena da ka RBI ba ka ne ka jing pentraikam la le da ka RBI hi om da ka sorkar syu la pentip ba kam dei ka jing pendu no yaka henrei ka dei tang ka jing bujuli ya ka kot hajar tingka. Ka National People's Party haba ajing kershan ya ka sokar MDA 2.0 na ka benta ka rai bagala shim halo ban pentraikam ya ka roster kala penpau ba ka roster ya ka ba on sa pentraikam ka long ban ajing ya daya baro ki jaj ban riu luom jong ka jela. Habakran siya kinong patay khubor Menteri Sokar ibalong ru inong ilam ki NPP kong amprin lingdo ilaong baka jing paidian haga jing pentraikam ka roster kan ummi na ba baro kitnat haga jala Meghalaya haga sien ka baningkong kin pentraikam ya ka roster nang ne syakmat. Habakran halo ka jing mi no jong ka seng VPP na ka jing ilang jong baro ki seng sain perthei Presiden ki NPP uba WR Khalukhi ilaong baka reservation policy jong ka senam ka khandai spa nyopuar la pentraikam hapo ka artikel khan riu ka clause sau ka bakadau shai ba ka jing thungkam ka long halo ka nongrem ban kentiu ya ki brie ka beduna ha ka yo ka kon bat ha ka em lang ka sa lang. Decision about prospective application of the roster is already very clear because the state of Meghalaya does not have a uniform data of implementation of roster across all 9 departments in the state of Meghalaya. Time, with due respect as a politician, when we became politician, we thought that we knew everything. We started defining the constitution in our own ways. That's why I put this question today. Article 16 clause 4 say like this, but where did the constitution did ever mention that reservation will be on the basis of population? I want an answer, but nobody answered. Tang kandiat por hadian ka jing kendu lang jong baro ki seng sain perthei banyatai ka roster system ka seng BJP ha ka jela ka lapan pau ka jing sngohun halo ka roster system ka ba ka sokar kan sawanra
Abaikran haka jingelang ba kinong to khubor unong elam kaseng BGP uba HM Shangpliang uba day usong kuno jong ke internal committee jong kaseng BGP halok roster uloong ba kaseng kelas ngohun halok roster kaba on sawanra namar ka ai jingkermen ye kisam lawat kam wat jam. Haka all party meeting la pen shai shaki seng san hima halor ka jingbam shai jongki bat kaseng BGP kelas ngothu ba ka roster kanom kta yanu ru. After going through the presentation, we were satisfied that the roster system that is going to be introduced in the state is going to benefit the youths, is going to benefit the job seekers. Going in line with the other parties, we have all agreed that the roster system that the state government is going to implement is satisfactory, and whatever doubts that was in our minds and in the minds of the people of the state has been cleared today. Ka jinglong jingman ka balami na ka jing sha sho jong ki arngut ki nong nya taksi ha ka nong ba kampat kut hadian ba ki nong elam bat ki dekhot jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ki le lumlang habar ka sadar police station mentagasngi banya kendu yo officer in charge bat u investigating officer ban keli jing tip shepang ka jing kem ya ki sangut ki badon kti ha ka ni ka kam balasha tang ya ki nong elam jong ka association ban rung shepo ka phalau jong ka thanat bat banya kendu ya ki he pulit Kuman chupen kan mau la yo ban kiamno ya sangut ki brieu da ki pulit ka nong ba shelong da ka jingirap jong ki pulit ka Guwahati na nong ba Guwahati hinen ka sngi hadien ka jing sha sho jong ki arngut ki nong nya taksi hadien balami na thanat ki nong elam ki la pentikna bala kem ya ki sangut ki badon kti ha ka kam runar na nong ba Guwahati. Given by the IPS officer who is the IO, investigation officer of this case. So he have given us an assurance that this is the real accused that they have caught from Guwahati last night. So we are asking them why did they fled from Shillong. The answer that they given us that this person they have scared their life, and after at the same time their family members they urged them to fled from Shillong. Ka amrit yuva ka lotsov ka badai ka tamasa jong ka put katem ka shat bat ka drama la pelong ha ka State Central Library kani ka tamasa balai sngi ka bala pleh nen ka janmiet kan pen I ya ki rukom shat ba pher ki ba onya shimbenta da ki nong shat na ki benta ba pher jong kari ulat ka jala Meghalaya upagu chohan ubala pleh ya ka kalotsov ulayro halo ka jing pelong ya kani ka tamasa ban pen I sha ka perthai ya ka jing ruspa akar kom shat aga bola ai khublei ru ya ki balai shimbenta ha kani ka tamasa हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में हमारा देश अपने इतिहास के एक बहुत ही महत्वपूर्ण दौर से गुजर रहा है, जिसके कारण देश की संस्कृति वैचारिक परिदृश्य में बदलाव आ रहा है। वैश्विक परिदृश्य के भारत उपस्थिति लगातार मजबूत हो रही है। देश के विभिन्न क्षेत्रों में विकास का मार्ग प्रशस्त हो रहा है। ऐसे में अपने गौरवशाली इतिहास उपलब्धियों को उत्सव मनाने Mentapan inya kmi e ka jinglong jingman ka simeneng Shillong ka jingshit ka long apusan point sau degree Celsius bat ka jing kriat ka long khatsan point a degree Celsius ka jing sngam gau hau ka long ruplang shispa men step bat san penyo chispa janmiet kala bandon ka jing hap slap ka ba malu mala ki kat tu kat ni ki jaka
Hashwa bangin penkut no ngi penkan mau yopi bai kani ka khubon nalor ka bapio I ha television phila roban page live ha ka YouTube channel jong ka Didi News Shillong na ka benta ki khubo ba man la ka sngi phila roban page ya ka khubo jong ka Didi News Shillong ha ka Instagram ka Facebook ba Twitter Shoban poi shi ka bakut jong ka khubor ngi page biang sa asian ni ki mat ba kongsan Yashim benta Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ha ka G7 Summit ha Hiroshima Japan pelong jingelang bat iklit nongelam jong kari Japan South Korea bat Vietnam Pensange ke RBI ya ka jing pensapyang ya ki kot al hajar tingkah hapo ke clean note policy Ajin Kershan Pura ke seng NPP ya ke rai jong ke soka lo ke jing pentrekam ya ke roster system Mat lektor ke nongelam bat dekot ke Taxi Drivers Association cha Sadar Police Station pentikena ke nongelam ya ke jing syakam jong ke sanmut Ke parlok da ki tuki kubo ngila poishe ke bakut jong ke tup kubo jong imata ke janmiet hadu mensyam belisai ke sengi hagajuk ke po ke besibuni pi baro मन की बात है जन जन की संघर्षों के कुछ किस्से कहानी कुछ सफलताओं की अनकही विरासत की उम्मीदें नए भारत की महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार